Ko ke handman ki para ki be it ki jonga ki ba pet ya ke ni video ha ni ka por utrai unom penbor ha ka jing im ka jongap jong pi ban syakri u handre wa ya ngai pi ka mon lai lut ban jet hatong in syakri u lan ngin nom syakri u ka syong hanga pi handre unom penbor ha ka jing im ka jongap jong pi ko mo ai ka mon lai lut hau adam bat ka im baki kin jet hato kin syakri bat kin ko ngu yaw soitan ban ba me so ding adong lan ngin ko ngu yo blai wa ya ngai pi ri ka mon lai lut ban jet bangin syakri utrai le ngin nom syakri u handai unom penbor ha ka jing im jong jong pi handai ko ban yu thu ipi la da khlem utrai pat ha ka jing im ga jong ap ka jong pi ka ba kut hi ka dei ka ba len nyar bat kum det penyan ha ka jing im ga jong ap jong pi la khlem utrai ka ba kut ka dei ka ba len nyar bat kum det penyan ka syong hanga api ban jet ka syong hanga api ban rai hatungin syakri utrai la ngin nom syakri u handai utrai te unom penbor ngai pi ban syakri la da syakri go pat ki blair unom khang pi syakri handai ka ba kut ngau pi ka ba len nyar bat kum det penyan kala ap lupa ha ka jing im ga jong ap jong pi la da khlem utrai de na mar kata ka syong hanga pi ban jet utrai unom penbor ka jing im ga jong ap jong pi kat bangin dang don asla jeno pertai jet kat bangin dang im jet andang layap inam yo shu ban jet ka syong sa taha ka mon utrai atau pidon ha kaliang jong utrai la da pidon ha kata kaliang soitan ru angta ka don setang ha kaliang jong utrai ginom la shu ban lai yang ta gede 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 bor pi ban jet beliau ker kui pi beliau